To ngin ïa pyndem ha ka jingduwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, long bakhuid ka kyrteng jong me. Bad to da wan ruh ka hima ka jong me, A U Blei. Ha kane ka por ha shuwa ïa kaba u shakri jong me un pynsngew ïa kane ka khubor na ka bynta ka jingrakhe ka snem thymmai jong ka 2025, kaba ngi ïoh ïa ka New Year man la ka snem haba sdang jong ki. Ngi ainguh ïa me ha kane ka por ba me la don ryngkat, me la ïalam ïa la u jong u shakri, ryngkat ruh bad ki briew kiba peit kiba khmih lyngba kane ka khubor kaba u shakri jong me un sa kren. Pynsat da u Mynsiem Bakhuid u jong me, A U Blei, ba kaei kaei baroh ïa kaba mih na ka shyntur jong u, bad kaei kaei baroh kaba ki briew bad kin ïohsngew lyngba kane ka khubor, kan long ka jingkyrkhu ïa ka jingim ka jong kito baroh kiba ïohsngew. Ha ka kyrteng u Jisu ngi pan. Amen. Nga pynpaw ïa ka jingsngewnguh haduh katta katta ïa ka Ri Bhoi Presbyterian Synod, ïa kaba ka la ai ïa nga ïa kane ka bynta ban kren lyngkot lyngba ka YouTube channel jong ka na ka bynta ka khubor New Year jong ka snem 2025. Ka khubor kaba nga kwah ban kren ka long na ka Salm ka number kaba 90, ka dkhot kaba 12. Ka ktien kiba ong kumne: To hikai ïa ngi ban ñiew ïa ki sngi jong ngi, kumta ba ngin pynïoh ha ngi ïa ka dohnud ka jingstad. Kane ka Salm kaba 90, ka dei ka Salm kaba la thoh da u Moses ha kaba u hikai ïa ki Israel ha kata ka por ba kim dei ban klet ïa ki sngi ki snem kiba la leit noh. Ki dei ban kynmaw bad ban ñiew ïa ki sngi ki snem ha ka jingïaid lynti ka jong ki, khnang ba kin long ki briew kiba stad, ki briew kiba stad, ba ki lah ban trei, ban ktah, bad khamtam ban pynkhreh na ka bynta ki sngi ki ban wan bad ki snem ki ban wan. Nga ai kyrteng ïa kane ka jingkren, ka jingñiew ïa ki sngi ki snem. Kum ki briew kiba U Blei u la thaw bad u la buh ha sla jong kane ka pyrthei, ngi dei ban ñiew ïa ki sngi ki snem. Haba ngi ñiew ïa ki sngi, ngi tip ba ngi la poi ha kano ka por ba ngi don hangta. Bad haba ngi poi hangta, ngi tip ruh ïa kaei kaba ngi dei ban leh, la ha ka trei ka ktah, la ha ka kamai kajih, bad khamtam ban ainguh ïa U Blei ïa ki sngi kiba ngi la ïaid, ban ainguh ïa U Blei, bad ruh ha kajuh ka por ban kyrpad ïa U Blei ba U Blei u nang ïalam ïa ngi ha ki sngi, khamtam ka snem kaba ngi nang dei ban ïaid. Namar kata, ha kane ka por, haba ngi dei ban ïaid na u snem sha u snem, kumta haba shuwa ba ngin ïaid ha une u snem thymmai, ngi pynlong ïa ka jingshakri ïa U Blei na ka bynta ka snem thymmai, lane kaba ngi ong ha ka ktien nongwei ka New Year. Ki para bangeit bad ki lok ba ïeit baroh kiba lah ban ïohsngew bad ban ïohi ïa kane ka jingkren, nga pynkynmaw ïa phi ba ka jingrakhe ïa ka snem thymmai kaba rim tam ka long ka jingrakhe snem thymmai hapoh ka hima Babilon. Ïa kane ka jingrakhe snem thymmai la rakhe kumba 400 snem mynshuwa, shuwa ka jingwan long briew ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist ha kane ka pyrthei. Ha ki nong Babilon, ka jingwan mih u bnai thymmai hadien ka vernal equinox la ñiew kum ka jingsdang jong ka snem thymmai. Ki riewstad ki batai ba ka sngi bad ka miet ha kata ka por ki long markajuh ha ka vernal equinox. Tang mar shu poi ha ka vernal equinox, ki nong Babilon ki rakhe man ka snem bad ki pynlong ïa ka jingkhawai nem kaba khraw ha kaba ki khot Akitu. Kane ka jingrakhe ka neh 11 sngi ei ei. Lyngba kane ka jingleh niam jong ki nong Babilon, ki ngeit ba la pynkhuid bad ba la thaw thymmai biang ïa kane ka pyrthei. Ka jingrakhe snem thymmai hapoh ka Hima Rom hyndai ruh ka don ka jingïadei bad kane ka vernal equinox. Ki pynïadei bad ka 1 tarik u bnai January man ka snem. Ha ki nong Rom, ïa u bnai January u long u bnai uba kyrpang haduh katta katta. Ka kyrteng January ka dei ka kyrteng English. Bad ha ka ktien Khasi la khot ïa u bnai Kyllalyngkot. Ka ktien January ka wan na ka ktien Latin Janus, kaba mut u blei jong ki nong Rom. Une u blei Janus u dei u blei uba don ar tylli ki khmat. Kawei ka khmat jong u ka peit shadien, bad kawei ka khmat jong u ka peit shakhmat. Ki nong Rom ki rakhe ïa ka 1 tarik January da kaba ai jingkñia ïa u blei Janus, ryngkat bad ka jingkhmih lynti ban ïoh pdiang ïa ka nosib kaba bha ha ka snem thymmai kaba ki dei ban ïaid. Ha kane ka sngi ki ju ai sngewbha ïa ki paralok ki jong ki shisien shisnem. Kum ki Khristan ha satlak jong kane ka pyrthei, haba ngi pynlong ïa kane ka jingïaseng ha ka 1 tarik jong u bnai January, ka dei ka sngi kaba kyrpang ba ngi ai khublei ïa u snem uba rim, ha kaba ngi la mad wat ïa ka jingpang, ngi la mad ïa ka jingshitom, ngi la mad ïa ka jingduk, ngi la mad ïa ka jingkyrduh, ngi la mad ïa ka jingsngewsih. Bad don na ngi kiba la duh noh ïa kiba ïeit kiba thoiñ. Ngi la mad ruh khamtam shibun ki jingkyrkhu na U Blei ha ka ïing ha ka sem ka jong ngi. Ngi la mad ïa ka jingkyrkhu ha ka imlang sahlang. Ngi la mad ïa ka jingkyrkhu jong U Blei ha ka balang. Bad ngi la mad ïa ka jingkyrkhu ha ka jingim shimet jong ngi. Bad ha kane ka sngi ngi pdiang ïa u snem thymmai. Haba ngi pynlong ïa kane ka jingïaseng ha kane ka 1 tarik u bnai January, lane u Kyllalyngkot, u bnai ba nyngkong eh jong kane ka snem, ka pynkynmaw ïa ngi ïa ka kyrteng u January, kaba mut u bnai uba ngi dei ban phai khmat shadien bad uba ngi dei ban phai khmat shakhmat. Kaba mut ban kynmaw ïa ki sngi ki bnai jong une u snem uba rim, uba ngi la mad shibun ki jingkyrkhu ha ka jingim ka jong ngi. Ha kaba ngi dei ban ainguh ïa U Blei namar ka jingleh babha jong u ha ka jingim ka jong ngi. Bad ha kane ka sngi ngin ong kumba ong u Syiem David, ïa kaba u la thoh ha ka jingrwai Salm jong u kaba 103, ka dkhot kaba nyngkong bad kaba ar. U ong, ko mynsiem jong nga, to kyrkhu ïa U Trai, bad wat klet ïa ka jingleh babha jong u baroh. Ha kaba kum kane ka sngi ngi ïaroh bad pynburom ïa U Blei da ka jingrwai. Ha kaba kum kane ka sngi ngi pule ka ktien ka jong U Blei. Bad ha kaba kum kane ka sngi ngi ainguh ïa U Blei da ki jingdon jingem jong ngi. Bad ha kajuh ka por haba ngi shakri ha kane ka sngi kaba ngi pynlong ïa kane ka jingïaseng kaba ngi rakhe ïa ka snem thymmai, ngi duwai ba U Blei un nang ïalam ïa ngi ha kane ka snem kaba ngi dei ban ïaid lynti ïa ka baroh shi snem. Ki para bangeit ba ïeit, ki lok ki jor, kane ka dei ka sngi kaba ngi pdiang ïa u snem thymmai. Bad ka khot ïa ngi ba ngin kner noh ïa kiei kiei kiba shakhmat. Uwei na ki riewstad jong ka pyrthei uba kyrteng u Morley u ong, ha kaba kum kane ka sngi, ha kaba ngi pdiang ïa u snem thymmai, u ong kumne, ngi dei ban don ka mynsiem shynrang, ban pyndonkam hok na ka bynta jong ka snem baroh, bad ban pynmih ïa ki soh kiba thiang ha ka jingim jong ngi baroh ha une u snem uba thymmai. U Apostol Paul u ong, lada ngin pule Philippi ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 13, 14. U ong, da kaba klet noh ïa kiei kiei kiba shadien, bad da kaba kner noh ïa kiei kiei kiba shakhmat, nga beh sha pyrshah ka dak ban ïoh ka jingïathuh kaba ka jingkhot shaneng ka long U Blei ha u Khrist Jisu. Ki para bangeit ba ïeit bad ki lok ki jor kiba ïeit ki jong nga, haba ngi jam ïa kane ka snem kaba thymmai, ngi don ka jingkyrmen bad ka jingngeit kaba skhem ba U Blei un ïalam ïa ngi bad un kyrkhu ïa ngi katba ngi dang im ha kane ka pyrthei. Dei na kane ka daw ngi khublei ïa ki paralok haba ngi kynduh hangno hangno. Da kaba ngi ong, ngi khublei da ki kti, da ka jingkyrmen kaba ngi ong, snem thymmai basuk bad bakmen ïa phi. Happy New Year to you. Namar kata nga khot ïa phi ki lok ki jor, kiba ïeit kiba thoiñ, ki para bangeit, to ngin ñiew ïa ki sngi jong ngi man ka por, ba haduh katno U Blei u la ïalam ïa ngi, ngin ainguh ïa u. Bad haba ngi la jam ïa kane ka snem thymmai, U Blei un pynthymmai ïa ka jingim jong ngi. Ngi duwai ba U Blei, na ka bynta kane ka snem kaba ngi dei ban ïaid, da kaba ngi kynmaw ïa ka jingrwai sha mynsiem kaba u bangeit u rwai, bad ha kajuh ka por u duwai, u ong kumne, A Blei, ngi duwai ba men ïalam pat lyngba ki sngi ba dang wan, haba snem rim ngi ïoh ban ïaid lait, jingim ruh pynthymmai. U Blei un kyrkhu ïa phi bad ïa nga ba ngin shem ba kane ka snem thymmai kan long da shisha ka snem kaba suk bad kaba kmen. U Blei un kyrkhu ïa phi na ka bynta ka burom ka jong U Blei.